khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka kali kamai kaba don ïa u registration number ML 05 D 4866 ka la kem ding kynsan mynta ka sngi harud ka surok Umroi Bypass ban leit sha ka kad liengsuiñ ha Umroi, kat haduh ba ka la ing khong khait. Katkum ka tyllong khubor ba la ïalum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 12 baje shiteng sngi, hadien ba kane ka kali kamai ka la dep ban leit buh briew sha Umroi Nongrah kiba dei na ka shnong Mawblang. La ïathuh ba ynda la poi ha ka lad jong katei ka kad liengsuiñ, u nongñiah uba la tip kyrteng kum u Tyngshaiñ Maring, 26 snem, u la pyrshang ban start ïa katei ka kali, bad dei ha katei ka por ba ka la kem ding kynsan. Ha kane ka jingjia ym shym la don satia kiba mynsaw. Ïa ka ding kaba la klang la lah noh ban pynlip hadien ka jingpoi jong ki pulit pynlip ding. Halor kane ka jingjia ki bor pulit ki la rah noh ïa kane ka kali sha Umroi PIC na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit.